Ei, chik ïu leh te ba bat kali leh. Da ïeng noh leh bang kynjah leh leh. Marwei leh. Ei kong, phi ïaid shaei? Leit sha rum ba, long phin lang nga ba. Tang ni beli long rum sa. Khublei ma ba, phi la pynleit jingkhang, te phi mut leit shaei ba? Em, nga ruh nga mut ïaid sha rum tang ba ïa phi te nga shu peit. Oh, shu ngan kit dang ïa phi ruh. Ni jingsngew ïa phi, phi don mynsiem kumta ba don mynsiem sngew lem. Chik ruh iba i ler. La long ïa le. Pa noh man dei ni. Em, im ki le le, te pra briew te. Tang ba, by the way te, phi ba briew la phi. Tang ka dur jong nga phin pat ithuh phi la ong ba briew. Phi ba briew shisha ke ni wa phi ruh. Ni to ba ta khublei shibun. Ta nai ong sa ba ba briew. Ni wat ju ong sa kumta. Phi don samla. Em, phi ba nga te ngam don samla. Phi pat? Em, phi nga ruh ngam don samla ne. Nga te ma shu i phi mynta te ngi itynnad phi da. Phi ba briew, phi i kuñ, i kyntiak. Long long na sama ïa nga. Ni ïa ka jingsbun jong phi te shisien pyrkhat te ka long hi. Te long em ja ngi ïa leit mynta ngi leit ka spah ne ngi bam shaw restaurant ne. Long se, balei ym long? Ba kumta te. Kyrteng kumno? Nga dei ka hun. Nga shu ter sha me, ka mut da leit jingleit ba me, me kit beit ki kynthei ma. Ka ksew ka lok ka dei ka jing ruh.